Pak kami besok kemen ipi baro kiba kerjaan bahai kan kayak YouTube channel jonga badeng do tolong bat ya gitu kiba persa bahai kayak YouTube channel jonga badeng do tolong ting ai kuble ipi kami besok kemen ipi baro ti menta kasni ketika kajing puli na ka kitab jong ko helet ti nakal nong ban nyo kabenta kabaar ti namar syua bangan puli na kanika kitab jong ko helet nakal nong ban nyo ngakwa ban pasat jumut habi kumni namar ba bon ha ka jing sngau jongi ki brio mo ngidon na ki jong ki jing sngau namar ba bon sien hi haba ki brio ki ben ki kano ne bon sien haba ki brio ki bisni ki pihun haba pikio te kamot phimde ban sngau ye kata namar pikio longba ka jing bisni ki jong ki namar pikio namar ba don ba pihon ye pi namar pikio don ki ba pitsniu ye pi namar pikio ba don ru ki ba kwa ban ben ye pi ti pikio halor jong kata ka jingle ka jingkam jong kibrio pisakio ti kani nga kwa on pasat jingmut ya iwe pi iwe ki ba de kibrio lo jong ki don ki ba nang sedang ban snai ki short film kidon ki banang snang ban snai ki film ki emo ne ban tre ban kata kono ban sengkam sengjam kamut babon ki sa kran ben babon ke shwa kata kamut la asdang ban le tai kamut kilau kita kinong kran ben pat kila don ban nakadiang ban nakamon ban nakadiang ban nakamon ban aneng ban arum te henry phimde ban sngau phere kata pidi ban imsngi be halak kam lojong pidi ban yat ban tre be halaka jing song thu la jong mjude ban pan skap yanu inor kata kade ke jing ai jing mut jong ai kibrio ki badon ka jing mut pan sedang ban seng la ka jong ka kam ti namar balei bangi ngitip man la ka jing im jongi kibrio ba hang ne ka jala jongi lei tip ba babon hi ba ki bisni yala udo snam la jong bat kata ka jing bisni jong ki kamut omdei buki bisni ya kita ki he saipan ya ki he spa kim junot ban bisni kim junot hiru ban kran ben ya kita ki ba he spa lani ya kita ki beri udah nak bor kin kran ben be ki bari baria kum tu ti bat ki kran ben be ya ta beri banang sedang ban ki kanang ba kin yo penhap arsut ti henre lada pi pensngap kum ya kita ki beri ki ba ben ye pi pan ti kamut pi kambi chusu ma pi pede banya kitu ki beri ba ben te henre lada pi dei ki brio ki basyampang bat pi dei ki brio ba start pat nai pan sngap le makelut ti halaki sngi pin kio pin pahu pahai pin bit pin biang ai ki ba banang bisni kinang bisni ai ba kitu ki banang kransni pi ai kinang kransni juli leira namar ba katangi habdon kaman simbi yesa ni habla ban yesa hoi don ka jing kaman sim jing dom henre haba pidom pade nei ka jing dom bit kajongi hi kapenlong yangi pat ban bi kajing dombi kajongi kapenlong yangi bangin bi ti haba pidom pan wale sniu ti kata kamut kapenlong yangi bangin ngam jeliu namar ba borobor hi ngayu i ba kibriu jungi kamut ki khamdon haki liang sngoba leni ha kata kacaka baki yo ban le sngau ba ban ya sha ni kamen ban ya te kamut ki sngau tanat ba ti ngan ong pat ba kata ka jingstat kam syong ra to hayeng ya kamen ka jingstat ka syong hayeng ba ya sngau si ka jingstat ka syong hang to hayeng ya brio ka jingstat ka syong hakapor ba pikuslai namar balai kata ka jing khuslai lani ka jing sngosi lani ka jing sem jinjar jong phi kalong ye phi ban panstat lani kalong ye phi ban prang ye phi khanang ba phin dup snothu khanang ba phin dup imba khanang ba phin dup kala na ka ba phi jule borobor lani don kapor mo ba phi pan serwai ka pisa nda kala duna nda kala lut kamut phi sababe kala nda phila babe kala kamut phi khuslai phi sngosi ti deina kata kadau ba haba pisngausi haba pikuslai wale klumar pat yeladi handre to syong bat perkhan
bat kata ka jing perkhat jong pi ka basyong slem ban perkhan bat suki kamen sim jong pi kan sakongu bat kan saphai se ublei tian da phila phai se ublei pan suki kan pan kelai ka jing em jong pi ti kata ka syong be ha ka bor sno thu bat ha ka jing perkhat ka jongi simet ti kani kalong pat ba ngindi bandon pat ki prolog ki bala ban ajing mut om dei da ki yakitu ki prolog ki bala ban yalam bakla ye pi ban pensioi ban ye pi ban le da kanu ka ba long ban penskosi ya ki brio la ne penskosi yo blei ti henrei habang ye kran ye khana ha ka kten ka thli ti umat ya keren satu baya ben baya keren sang umat ya keren satu henrei ya halakakam te keren ya ka eke jing sisa keren ya ka baru nongrim te kemut kinong kersan belai bat ki ba i bathon belai kidon ti kemut om dei tang na ka benta jong habangi pelai ke video kam dei tang na ka benta jong kitu ki ba i bathon jong pi lene kam dei tang na ka benta jong kitu ki pekerjaan ye pi hendrei ka deiru na ka banta kitu kinong bisni ka deiru na ka banta kitu kinong bisare pi ka deiru na ka banta kinong krensnewi pi namarba dakitahi piyo mentoy dakatahi ka jing syakren ka jong pi kamut pisakiu ti hababun borobor kinong krensniu lani kinong pen nong kentho lani kiba bun kita kinong thatrong ngan ong ipi hangtahi ke pensta ya ke jungmut jung perkhat jung ubrio tede na kata long borobor kiba perkhat long borobor kiba puson long borobor kiba sempang ban long borobor kiba perkhat halamarwe ti hawa pisam hakas ngobharu watklet yo blei hawa pisam ka ngausi ru wat klat yo blei ti de na kata manong ipi hala ka jing em jungi wo man ka singi kat ba ngidang em ka ni ka perthei ka de hi karu kom yangi bangin ngu ngindam tang yo blei ti henrei la ka jing sa elam bakla jungi haki para brio ru suki kan sapan start hi pi dengan ong ipi ba jula raban le jubor lani jula raban penkongu jubor ini no nomar kamlong ko baba te henrei mentangan ong ipi habang athawi kanika YouTube channel jongaru kamde re ka jingla ka jonga kade ka jingla ka jong ublei hi ti ngangit scam hala ka jinget jonga ngangit ba kade ka jingla ka jong ublei nomar ba ngamde uba ladon ye kataka ka jingtip ka bapaka henrei ngamtip kumno kalong kumno kaman ngamtip ti henrei ka ipat ka ba penlong inga bangan sam bentalem bat ka ka ba penlong inga banga lenga banga sngosi lania banga perkhat halamari marwei ti kalong yanga ya ka ka bala sanjur do ublei wat mangar ngamtip ti de na takadaw ba ngala ban pasyat lania ban ai jingmut lania ban ya ai men semlem para beriau lania ban keren ban ya pasyat jingmut kat bala kade karukom tede na takadaw ba nyimde ban sngo per sngo pelamo habadon kini kitai kiba ngikum bakla haka keren ka khana kemut umjudan ro mono babiang hang ne perthei ti ngidap tang bal jing duna suda henrei kum kibrio habang ngi bakla ngide ban kloj ban panma henrei ngai wi ba ha kani ka juk memantapan kibrio wal ada ki bakla ro kile ran ban panma ti kai ka ba ngi kloj ban panma bat kai ka ba ngi hap ban le ran ban panma ha kejing le ran ban panma kalong ba ngim syam latip namar ngile ka ba bahan ka basniu ti henrei habal akran la pan i ba baru ki ong bakla ti ngahap ban panma khin bang la bakla ti menta lada ngaliran ban pan mapan ngan ong ipi lada ngadei ubrio bakla lade hakakan thei lade ha ukhna lani hakatamen lani ha urang ba lani hanu lade ha upara lani ha khun ru ngahap ban pan ma lade halaka tengar ngahap ban pan ma namar
kejing bakla hi kejing long brio kata kejing pan ma bat kejing ye ma kadi bodon kan ti lada kam don kejing pan ma bat kejing ye ma pan kanom la arban bah kai mlang salang ti menta lada ngi shubu habang ngi dom lani ngi kran that rong ino kamot da kabangi berngam lani ban le sniu lani ban berngam kinu ki jing berngam ki pasniu mo handai kataru kamju dei ya utu ubrio bapikran katheu hi yala dehi kabami na centur lejong kamot kalik pa chepi hi namar ba bunsin hi apa pikran klan perkan kakarto kelapat haladi deina kata kadau ba kibrio ki ong bale sniu be ngam junget bale sniu ngam junget bandon kita ki bale sniu ngam junget hiru mancono ngam junget hiru kita ki no eksu namar ngan ong ipi nganget tang ye ublei habang nganget tang ye ublei nasngo thu kambha ya ka e ka bangang pule ka bible nasngo thu kambha haladi simen Henry ya ka e ka banga samlem ya ka e ka banga nga pasat jing mutlem kata kamut ka syong hai ha ka jing sngu thu ba ka jing ngap ko jong phi kamdei pade yang abang li penbor yano ino kata ka syong hi hala simet bangin ya ngap bangin ya perkhat bangin ya puson hinaladi ti mentangan puli no na ka kitab jongko heren na kal nong ka ba nyau na ka banta ka ba ar ka jing jenjar ka prestat yu ubrio ka namba bha ka khamla ban ya ka jing sle ba koridor bat ka sngi jing yam ban ya ka sngi kha khambha ban le saying yam brio ban ya saying ban ya sakayeng bakawai namar baro ki brio ki kut kumju bat ka bha ba ki badang im kin pelet jingmut khambha ka ba pen ka ba sngosi ban ya ka barki khambha ka ba sngosi ban ya ka barki namar ka khmat ka ba sngosi ka pen stat ya ka do nut namar ka khmat ka ba sngosi ka pen stat ya ka do nut kado nut jong ubastan kadon hayeng yambrio handre kado nut jong kibiet kadon hayeng le kemen ka khambha ban cha skor ya ka jingmai ki bastan ban ya ka basngap ya ka jingrwai jong kibiet namar kumba bthei ki ding sia akrum ukhiu kalong ka jingrakhi kibiet ka neru ka jing bomler jong ki eki da shisha ka baban ben ka penbiet ya ubasta bat ka jing bamsap ka penput ya ka jing mut khamla ka bakut ban ya ka basdang jong ki eki la ka jing yaisha ban ya ka jing hangame ka dei ka badei ban le bat ban kiar wat kloy ban bitar namar ka jing bitar ka syong ha ka sadem jong kibi wat jukli balei syakipur mensua ki kambha ban ye kini kani kamde ka jing kli ka bastar ka jing stan ka khamkor ban ya ka spa ka pho ka kham mantoy ye ki brio kat ba kidang im khamla ka jing yada ka jing stat ban ya ka jing yada ka tangka nakan mau khamla ka jing yada ka jing stat ban ya ka jing yada ka tangka khamla ba ngidon ya ka an ban ya ka bate pisa ha ka por election khamla bang yo ya kibrio ki ba tip ya ka an ban ya kitu ki ba subet pisa por election ti dangi perkhat ba ka theu syakatahi ka phang khamla ka jing yada ka jing stat ban ya ka jing yada ka tangka namar ka tangka temo baro ba khamtam ya kata kamut ula ban thiet henry ka jing stat om judon bala ban thiet ti ka jing stat ka mentoy namar ba ka ajing im ya ki badon ya ka ha perkhat ya ka jing trei ublei
bala ban penbej ya kaba ula taw kudor. Bala ban penbej ya kaba ula taw kudor. Haka sngi bapahu bahai dokumen haba simjenjar to syong perkan. Ublei ulabu ya kani bat ya katai khanang ba ubriu omlap kan saja ayu hadin habut. Haka jing bom larkam jonga ngalayu har harukom don ubahok ubayam haka hok don ru ubasniu uba slam tangban le sniu. Wat le hok tan ne wat le start balei pin penjot yela dia. Wat le runar tan ne wat le biej balei pidei banyam haba ompat deipor. Kabha bapin bat ya kania klem pelaj ru ya ka weipan namar ubating burom ya ublei job haki baro. Kajing stan ka kham aibor ban ya shipongut kinong sensyar ha kanong ba lakat taru amdon bahok ha khandeu uba la uba le bha ju le pap satya wat lech sngap ya baro baki brio kikran le se pian sayo sngew ba usakri jongpi ukran siar ya pi hala do nut pitip ba pi hi bunsin pi jukran siar ya kiwei ya kanie baro ngala tenju da kajing stan ngala ong ngan sayo ya kajing stan hanrei kadang jengai nanga kata kabadon ka jengai ba jelang ha bajeliu bala ban syam yaka ngala pelet jingmut ban tip ban yet bat ban wat yaka jing start bat yaka dauten rai jongki nangta ban sngo thu ba ka jing sniu kalong ka jing biet bat ka jing biet kalong ka jing lamir nangta ngala syam ba ka ba kham kthang ban ya ka jing yap dei kata ka kanthei nangta ka ba ngala syam ba ka ba kham kthang ban ya ka jing yap dei kata ka kanthei ka ba don ka do nut ka ba kum ki jing riam bat ki jar bat ka ba don ki kti ki ba kum ki kenjri kat uba pensngo bhai ublei uphet yap naka henrei unong pop ungat aka henrei unong pop ungat aka kani kalong kabang la syam la ong uko ehlet da kaba lumlang ya kani katai haju banlap ka kabadei ka jingmut jonga kalayai wat sayai wat klam da syam uwei usenrang na ki hajar ngut ngala banlap henrei ngampat lap kawei ka kenthei ka bakhamla ya kawei pan tang kani kawei ngala syam ba ublei ula thaw ya ubriu haka hok maki pan kisu thaw buj tlan kani ka jutang jong ublei kani kaktin jong ublei ngasngongu ya ublei ti ya ka ka ba pi yo sngaw manta kum ha ka jat ben riu jungi ngan ong ipi ba kat ba ha kani ka kitab kala tho syai ti ken ban ya uba dang syania ya ka kanthei namar ba kat ba pinang penkraw lani kat ba pinang penksan ya kata ka dustur ban ajat siki kanthei kam don nong rim am don nong rim ha ru namar ba kai ka bala kran syai hangni kalong bet ba nadu nangkong kaba ublei uthawi ubriu uklam samla thawi kabriu uthawi ubriu ban hadin nangta kamon usapan yo thya yo ubriu bat usasei ko iksin krung mo bat usathawi ya kabriu kata katkum balatho ka bible ti henrei manta lada ngi keli pan ha ka jing keli jong ki bi lalong no thikumba ong be kha ka peleng ne khaswa ka siar ne khaswa ka peleng ti henrei manta lada ngin ong ya ka dustur ko jongiru ki ong mano bakhaya me nganga ong ipun imei ikha ipa
tadi na kata kadau ba kajing ya pher ha ka perkhat ke perdany kam sempat la ya dei bat kajing mut jing perkhat ke banganga don ban kibrio ha ka sandur ha ka ni ka imlang salang kajungi ti de na kata kadau ba kadan sibon kajing ya pher dei na kata kadau ba kisamong dei na kata kadau ba kisadom dei na kata kadau ba kisasngosi handrei ngamla pat ban buri ya ka ka banganga tip namar ba ya kasan perkhat bat ikasandur kaba ublehi ula ai ula baha ula banta yang ubrio kasyong hala kajing snguthu ti hendrei manta ban ong bai ban khang pade ya kamon lai lut jung kibrio kalong ka bom dei ban namar balada ngisupan kesandru ya kajat jung urang baru hendrei ki don pat kirang ba kibale bom dei ti lada ngipan kesandru ya kajat jung ka kemipan ki don ru ki kentai bale bom dei ti kumbang yo ihi ha ka imlang salang jungi te majority hi de kajing le ka kentai namar ba ki sakit kunrei ka de kajing le hi ka jungki babun sin ya kajing i jungki arngut ru ladan mano ba pentut hapdeng kajing i ka jungki tede na kata kadau ba kasami ka huri hura bat sami kajing i per jingmut ti la ka kentai ba ku ngu ila utenga le ne ba bot ila utenga kan seba ulet bat kan khambha sibun ban ya ka to ka bayo e kaspa apo handrei ka briu lani ubriu sisen bangilado e kajing i ka banongkong kan kham e ba kan khambha din abot tede na kata kadau ba ka imlang salang ka balangkar pathar kamut kawan hi ha kajing bombyang kar kompenya kajing bombyang hi nadu basdang kam dei bangin keno ndak la dep ka kam handrei shua bangin ngin ja banja ka kam shua bangin le ngide ban long ki ba perkhat handrei ndang la dep ja kamut kajing karan kamut kalong ka babun long thik kum utu nong khwai do kha kamut ka balat te kadi ka bahe sudah ka bangat pade kadi ka barit te kalong thik kum kata hi ka parsi te kalong thik kum nong tho tiam balat chikhnam balat arkhnam ane bakumta o bang po sni kumta ndalalat kamul anang ban khen ti kawan kumju hi namar ubriu hi usumudur bat ublei udatip tingi ubriu kumno kanyen tip tede na kata kata ngimde ban chus ngostat tang halai jing mudur lajong handrei dakan mau baka hukum jung ublei hi klem ublei ngimla ban ei namari ka bah ka banta ka ba ublei ula ai ngi ubriu hangne sla perthei klem ka hukum jung u ngimla ban ei ti tangkine kentien ai kublei pi kublei ka met so kamen to ai bo ublei trakanrat unda unri sumar sukeri ngai pi un pelaj ingi nang jing ma jing mensau un ai ngi ke joko jing khia un ai ngi ka kam ka jam bet biang ke jing i ke jing teli iwe pan ti tangkine kentien kublei sibon ye pi baro kamet so kamen